Te hello paralok, mynta ka sngi ngan hikai phi kumno phi shna YouTube channel ban ïoh kamai pisa na YouTube. Te paralok, shuwa phin peit ïa kane ka video, wat klet ban share, bad like, bad subscribe paralok. Ai ka jingkyrshan jong phi ïa nga. Te kaba phin share bad like bad subscribe khnang ba ngan lah shuh shuh ban pyni ïa ki video kiba kham sngewtynnat bad kiba kham ïoh jingïarap ïa phi sha lang baroh mo. Te peit mynta nga la on kane ka screen, ka mobile screen jong nga, peit ai ha YouTube channel, ha ka YouTube. Te phi lah ban peit hangne, hangne u dot hangne button. Ka ipher na kawei ka phone sha kawei ka phone, don kiba don sha ka mon, ka mon, don kiba don sha ka diang mo, te ka jong nga ka don hangne ka mon. Te phi lah ban ai hangto, te phi lah ban create your channel, peit ne mo, ngam da donkam ban batai, nga la ai da ka line mo, ba nga ruh line, peit. Peit nga ai mynta da ka kyrteng to Black Boy, Black Boy mo ngan ai. Te ngan ai Black Boy, te ngan shane mynta hangne ngan ai Gmail. Te nga ai Gmail, te phi lah ban ai create channel. Create channel ka mut ban save ïa ka kyrteng jong phi te Black Boy Gaming te hangto phi, te hangto phi te i create video te phi lah ban ai hangto add video, hangto phi lah ban ai kine kine video kiba phi mut ban thep. Mo, hangto te phi lah ban viewed lade kano ka video kaba phi kwah ban thep kumta. Te example nga shu ai noh kane. Example mo bai ba mo. Tang kine te example ngan pyni ïa phi. Te nga lah ban thoh Khasi funny video. Khasi funny video. Hangto location te phi dei na ei, te phi lah ban ai, nga tang dei na Meghalaya, ngan ai Meghalaya. Te hangne hapoh description hangne phi lah ban thoh ki kyntien kiba sngewtynnat, ne phi lah thoh ki kyntien kiba pan jingïarap ïa ki paralok jong phi, te phi lah like, share, subscribe nga ngan ai hangne. Te phi lah ban to take hangto, to nga la upload mo. To nga ynda nga la upload. To nga la upload, ap khyndiat mo la. Te ka la jan dap. Te ka la jan dap mynta. Ap sa khyndiat paidbah ap. Ïa sha, te wat skip ïa ka video paidbah khnang ba phin sngewthuh ba. Te ka la load te phi ïa hangne ka video jong nga ka la dep te u don u tala hangne. Te kumno ba phin plie ïa une u tala, lada u don une u tala mut kim lah ban ïohi me ba nga ruh upload. Te nangto phi lah ban ai hangto, phi ai ap mo, nangto phi lah ban ai save to playlist. Te phi lah ban ai hangto save to playlist te hangto new playlist phi lah ban thoh funny video. Mo funny video te hangto phi leh te ka ruh public la dei kito te phin ai create. Te phin ai create. Te phin ai jong ki dot ba don lai tylli. Te save to playlist hangto ruh ba don te funny video to i phi i. Te phi ai done kan. Te phi la ai done te utu ka video jong phi. Te peit mynta ka video jong phi. Kato ka la ïaid ka video jong phi. Ki la ïohi ki briew namar phi la law ïa utu u tala uba don mynne. Te nangta shuh, ngan pynshai shuh ïa phi khyndiat. Te nangta phi lah ban ai biang tu dot don lai tylli, ai edit. Phi ai edit tu katu private. Private te phin hap ban on public hangtu ma. Te public, lada phim ai public te kim lah re ki briew ban ïohi ïa ki video jong phi. Te public te hangtu title. Te phi lah ban thoh da ka kyrteng jong phi. Ma nga ngan thoh da Dengeit Pyrtuh. Te phi lah ban thoh da ka kyrteng jong phi, kat phi kyrteng kumno kumno phi lah ban thoh hangto. Nga Dengeit Pyrtuh Pasi TV ma nga na te hangto nga la save. Te hangto phi i mynta kam don shuh uto tala. Ym don shuh te mut ki briew ki la ïohi ïa ka video jong phi. Te khublei shibun paralok, ha ka next video ngan pyni ïa phi kham bha. Te paralok wat klet ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka jinghikai ka jong nga ïa phi. Khublei shibun paralok.